Ka post of law la ïa. Ka legislator ba poi shisien da ki impeach ba hap leh. Ka don ka jingkren ba ngi shong hapoh ruling na opposition namar ka jingkren jong ngi ka dei ka target ka jong ngi ka dei ka issue. Ngi don hapoh ruling ne don hapoh opposition. Te kata dei kaba kongsan. Ka jingshaniah ka khlem pat ka don ka jingshaniah namar ba don ka jingshaniah ka jingïeit namar da jong ka election kam dei kaba suk. Kata ba bun ki strategy kaba kiwei ki la adopt. Ka strategy jong nga ka dei ka issue. Bad ki nongrim. Ngi nonghup la dep shuwa ka election ka VPP la dep ban pynpaw ïa ka nongrim. Sha ki paidbah balei ngi thrang ngi sliang ïa ka ban ïoh ïa ka numbers. Ka numbers ïa ka. Hynrei hooid ka numbers ka long ba donkam, ka nongrim ba donkam. Ngi ïoh ka numbers paidbah ba ai te. Ngi ai ka dep khamtam eh na ka bynta ïa ki samut ba la ai ka jingjop. Ka don burom ka jing ngi ai ka dep ïa U Blei bad khamtam ïa ki paidbah. Ba ai ka jingjop ngi dep ka kam kam kane ka long ba ban jin da ki paidbah ki ai kham bun kan long ka jingkylla politics kan don. Dei haba ki ai hi samut ki wat ka numbers ruh ka long ba ngi ong hi politics wat ka numbers wat government. Te ka shong ki hap ban hot ïa ka paidbah ba ai. Te ngi skhem ba long jingkai pat nangne shakhmat ki bun bun nang wat.